Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kajing Sateng Banpli Kakasi Traditional Medicine Institute Kabaladapte ha ulum sopet beneng Ribhoi District Kalapenlong ya uwe na kinong ay dawaikan bat kasi ban kren benyaw ya kajing penlut ka ya kapisa da kiklur bante ya kaying klem dalak ban pentrekam. Habaya kren bat uwe na kidukot Kakasi Traditional Medicine Commission uba DL Nongspung ubabu ya kakar khanash na dawai ha maulingot East Khasi Hills Uloong baki MDC ke Khasi Hills Autonomous District Council kinang tang ban penlut pisah tang bakim nang ban pentrekam namar ya ketiga jaka sumar halum sopet beneng kabala penlut daki keluar kim shimlala ban pentrekam haduk mentah. Uloong bahaduk mentah ketiga commission kam jukhot jingya langshu kani kala penduk nong kebakrau namar ketiga jaka sumar kabala buklang ban ajing hikai ki samla bakin tip kumno ban sumar dawaikan bat khasi. Uloong baladala pli ketiga jaga sumar kajing hikai ki samla puli kanlong bet san pongut haka shisnam bat hapo shisnam shiteng kilala ban ai dawai ya ki nongpang. Ula penpau ba ki kimi ki kpa ki ju penlut pisa ban phak puli Dr. Shabar Kajala hendai lada ki let puli ban sumar dawai kan bat khasi kalayarap shibun yaki. Ngakwa ban keren syai bahaba ka discussion kala thung yanga kum udkhot chung ka commission kalong sya ke hak basdang ka bangadon sya kata ka jing thrang ban kentiu ya kari ke jai benriu na ka benta ke jing sumar ban na ka benta na maraka jing sengi ka te ka hospital com institute of polum spet beneng ludu ka pot jumba PNCM nang tahadi nang tu batitos bat hadu mentaba penyai ti kijing sangi ka tukak hospital com institute halum sepat beneng kawai kalong ban ai ka jing sumar ya ki bapang ki bistom ki ban wanra nang panghida mangi ki nang sumar dangi ki doktor bat ka baar pat com institute kemut ba ki student lani ki samla ki bakwa ban rung sekali ka kam min ai training in ai chi hikai ya kata kar tenrai ki chi hikai chu khosi tenrai ka basusi kalong kato kesukut na WUCM tip seno ko to kon poi ita kisang bahalang remban bakren ne kata te ki kmi ki pa ke school doktor Shabar ki lot ki phulak hang tei ha ki inshallah ding yo ban ai training tang ko ma system stang kila long fit ban like shalaka kam ban tre ki bodon sap ki ka kam bat kai ka bangamut banong kalong ngai ko basulong tang ke juplut phut haka batay ketika yang dah kepokror kat bahadu mentam dan kanu nuka plan ke ba nyo ban pleno ban sedang no ya ketika cakap sumar bat ya cakap aji hikai nam taki semla pulih kita ki balik ke senang balik pula dia building ada belum kecing keli kalong kumtakin kala bendai na kecing kawai kalong kasyong hakini ki balong CM ubalong kum mukhle do ubabat ya katu te gelese kadai kabot cumut perkhat songki kam rung namar bonsim kini ki nomi khmat jungi ki ko ban pulut pisah ban le nam ta construction nrai ka business plan pat kam don te kajing i jonga kawe kata ka baru kala belong da kajing klem sarkar no po ka discussel na we kala sulong no kajing ya keno no we hansya kisang balang kita ban push ya kene mar kene kalau kajing do ka bakrau sibul la mentangi ni la ban aji kai kumba san phungut lan sis pangut ki student system to perkhat mapi dekat no kata kajing do ki samla pule ki ba khamtam hakini kisngi de kisngi kedukam kedukam ile keren pang tourism ru hangtai ka de health tourism kaban kring ya kibru ki ba nakalang sudong ka perthai bawi pi kam don ka jimut perkhat ke bayar ban peckan kalau ban masumar breu berju porban ban ai chi hikai de no kata kadau ki khot ka hospital com institute
Mut baru ginong pang kilap balik kita don doktor. Hoi kidon ke doktor kan. Sibu ko mga ki pasien jonga na ki customer ki beron kalang sno ka jala kitip bangawan hakatu kusni ngawan hangte. Tigidon ki bathia hospital ro hangte. Hangte ladon dut ka main building, ladon kata ka nang ta pharmacy, na ka menta ka caka jing hikai ki tugi student, na ta ka caka sa kinong pang ila abyang nut agisya. Stang ban plate. Ngai kecing ya kalau ba tim na kanu imla ban tip kata kami tinggal klim ya khot su umta ngidon na sia khamun swa ngidon na kaliang kaan lawyer ngidon na kaliang ka discoursel don na kaliang jungi kinong ki doktor kinong sumar kasi don ru nam ta ki doktor kiba la puli daka katkum ka juk menta don ru kini kiba mi khmat na kaliang ki na kalian kan nihu lanika MLCU meswa ki bayasi mentalang haganika commission na mata gitu kala sulang kerang la susa ya chu dan ba khot su meeting ru Ini ki dong ya ki dong sudah dawai pat doktor kasih kan doktor kebat bepet ya ki Jepang. Kuma ping mana kita kuma kan ngot hampo. Dia kasih. ani kata temtib mat pi kerkom Saya register meswa sosial. hoi kila register ki bon ba apply ndai ki bombiang ki kot kisla de kladon hi ka komiti ka bapai benia ya kata nei dang bon ki nung smar khasi ki ba dang sule lemu untuk ken ki 4 penbiang ya dokumen ki 4 penbiang bah ken ya ka rekom song ki dawai lani ho ki no smar hi ki don sibon imla belan ki sia ki long dan uno smar budan saptang ban nam ta smar ba khliding bakhin bakdia lani nam ta ki khnyang bat nam ta ka kono kalang sudong kani ka jala chungi ki don sisya tenrai kat kum kijiya jong por nga ihi ba kila persang ban yabe ban khampecanai ban khampan ha kum ni ka le manga ken tenrai bumpli pagalat kum ta ken kalang sarkar ka su e ba yaki kum tum don balum don balang la su ya kat bomon ke kadai kata ingat try ke jing bupli pat ha kacing sadin hakinong kendong dadan makana kita ki kenbat dadan kata kacing tip ke ba kalong sia ka cabil tu wei bro kala bet permi ya ka wei factory ban sanyi kita wai kat kum kejuk menta ngai dan bupli lat bupli susakut nong ta ka branim jong ka yu jonga kadai ka urlong khasi traditional medicine Hai bukan berbuat. kadon ka factory jonga kadon nasional maulungon nang ta ngadon sisin si benai ha nong steng sisin si benai ha jawai man kasi sajan ngadon ha lain mukra ka klinik juga ngadon to po Anderson Arcade nang ta kidon pada kinong pang kiba don kam samit ki haban wan sya maulungot ta punya uji smart kijing smart te kijing sistem lacan barohi nado ka kanser kidon kiba yap siliang kidon kiba mi khnyang kamtam ta ki di bapang kastrik nang ta kini ki bapang sini ki bakhen ki bakdia nang ta kini ki ba su mau bat bon chai gi jing pang ken ngala sumar ke jing sumar jonga kala don kum balai punyo snam tenrai kai ke banga le baham ta ka dei mentai kum ba sipau khasan snam ngala le bah ken factory nadu ki jing song nadu karkom ki ingredients nang ta kom proses ki dawai ki long ba kham ya be kat kum kacuk mentah ken te bun sien ki jing song dawai ki ju song ha ki bilor ke ya lani ha ki jing song ki bom itnat mentah ken but kham tam ya ka validity lani expiry date bun ki nong sumar si chungi kim tho inga tangala le ngala wat bnia ni kataru te kuntu ki la bun ki nong pang ki bon polai mukra bon nakalang sudong ka jelabat na sabaru kilawan Iyo paten nang mo mana bukai. kami kicing tip ngalap nong ka benkohi ka ka sap ka bobleu ai da bar padon ki bayo pateng nai ni it pait menswa unta ken kade kata he Dia nak dapat di Jepang bab semua ni doktor. Lagi di Jepang balong kenrei ha ka ni jong. ka cingpang ka bakenrei menta ka wehi ka de ki cingpang kepo Straight. borkhoi
ngiong isuong ka strict don kibalong erosip kibaladon infection kejimpang kepo hinga lalong kumboong no lalong specialist hagadwai kasi ya kejimpang kepo kabar nga keren de basyai te hadin jong katuka tikaru katika covid manakani kikiu ki breu ki baong lakta ka terpeng lakta kesengkai lakta khosil naman nga semba kini gidawai tika ndalapoh kini ki flash kini ki mat ki pung dan ki flash ki badai benia limba kasnam keler hang tu ki blok kila kta kila yikitu haban penkem haban penle exercise ngkat ki dawai hoi gejing smart jonga kadon lai benta kawai kadi ka ketien kemut kumba nga yaslok nang tanga duai nga be iki ksut iki knyang nang ta ba arpat kadi ka kti ka banga kem nga sumari tu gibaken gi bekedia nga penkem met nang ta ka balai pat kadi ka dawai lai benta gi smart jonga idan Ki ho hidup di dawai pat kadi ka pilih ki dawai kembali ki doktor ne ke dawai ke penukam. An ki dawai jonga baro ki banga sinahi na factory dagi dawai kan bat